Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kasenjuk kirang Bashnong Ribhoy District Rengkat bat kinong yalam jeng ki South Li Kiseng ki bapau khmat ka Ribhoy nadu ka KSU FKJGP RBYF bat HNYF menta kasni kilayalum da ka jing yalang bantau da ka wei kenhun nadu kinong yalam seng mahalang kinong yalam shnong ki blatip kum ka Joint Action Committee agen Casino Haribhoy District. Nakabenta ban persya yak tem khalai kasino kablatay syat Haribhoy District hakathan khana para badjurabat. Hakte gajingalang lawan ru banya simbenta di kinong yalam kasenjuk nadu ba bibi makado Charman Pak PB Selyang sekretari kinong yalam seng balang baken thub yo ba Ferdinand Kharbani presiden ka KSU ba Lustar Lingdo presiden ka FKJGP ba Marcus Martin presiden ka HNYF bat kiwai de lem kinong yalam shnong bankin kendo personally yaki ba kaladon DM kum kata but nagliang joka komiti insa kendo ban penbait lang bat kiru halol kata kai dosi lada kadon kum kata kabisya bakilai sya kasorkan no lane ki bankin do no bankin klat no itu drugs henry ke ba susi kolong niyok snow ba kasor sarkar jela katmu ban tulong ya kata tem boy jungi kum kata ka tem khalai kamla ban piang nomor larangi phai haka jela hapo jongka ri India ipe ya ke jingdon kum ka Goa kemudian kata kasino kaba ka Goa ka Prisno syakari India usnem hak kenai spa propinyo ka Sikkim ka jela ka ba Prisno syakari India hau usnem hak kenai spa new pesan kini ki jela ki belalong develop hadu kata ino jor bat ka jela ka jugi kamtam ka district ka jugi tela da mentangi ura ita ki kem khalai kum ka kasino ka ba ki ri ke pertai borok ki bala kiu stat hadu kata hadu makiru ki don ya ka jingi ha ki jingja klia lane ka jingya ongno mar persya lane bait bat pi kata ka jingya dimet ka jingya pniat bakla yung kun samla kalong ka ige babakla yang ki nongelam jong ne komiti bangin ong m lane ban persya ide kaslo tadong shime ne karai mentaski borok lang berlanjut hade ka komiti chairman iba ban bahai makdo ibaderu chairman yo kasunjuk ki Ribhoy jo kasunjuk ki rong basnong tem Ribhoy yang akum u secretary ibaderu presiden yo KSU bat kumjuk lang di ki ru rong ba jong ki rong basnong bat ki kunun seng balang bat hani ka bamenta isim ya karai bangin li kendu ya u chief minister ha ki ski banwan manai ya koi ka dorkas ban persya e ka ketem khalai kan ka kasno bat kumjuk ru bangin ya bu ya ka public rally ka public meeting syaboro ki thain ki jugi ko chamri boy ban mi ko ka sur bat bangin airu ka jing persya syaki bang idon ye jing persya ya ka tem khalai bat ka jing persya ka jugi in persutu persya ki ba kita ki jing jaklia ke marsami hadin jongade nawar larangi ong ni phai ladang yong ba kadan tang kata kawai kasno ka melong khana para kalong ka igi babakla namar lada uwei ulayo license kemudian jingi isu ba kiwe kin pan license banyo ru ya license nomor kum Goa gidan hadu ndru tli kasino te ngi scam ba kamde tang kata ka khana para kan long kata kasino ri ka sami hanung po kan mi kasino haum sning ka sami kasino bat haboro Ribhoy kan sidon bitang kasino bat habadon ka kasino lan ka tam khalai pilas tu shai ba ki pai baru ha ka tem Ribhoy jingi ru ki tip shai ba kadai ka jing jaklia hadu kanu ban kata ya long reniang ya ki kun samla bat kumjuru ya ka jabru hi bro apa ya shong mentaski bat ki rang ba shnong ila shim yewi karai haji menjur lang ila form yewi committee ba ila teng ka joint action committee against kasino bat lumba jo kane nan TPP ba ka sur ka bami na ki shane shatai halor ka jimi jo ne ka tem khalai lan ka kasino ka bansa one shine sipo tem Ribhoy ke jongi but kamtam kum ka sunjuk kadon yang ka jingba kitkli but ka jing sogyao but kunjuru jongi ki seng phalang ba kum kata ka tem ka ba tem Ribhoy ka bala stang kiu but la ituru ya ka kum ka district ka bala kam step ba kum ka aspirational district ni phai sha ka jingdon kam joki kun samla ha juk ka bamenta i perkhat baka sarkar jela kan phai benia bhai yakne ka
district Kajungi ban penbiang penbet yaka kum ki training center yaki kun samla bakin yo training bo per ki jat kini ki skill labor ki biyong mar kum pi menta kambun ki hab deploy ki labors nabar mar ki kun samla jungi kimdon ni kajing nang start ka skill labor larangi phai ha ka puli puthi nim padon ka government college ka banai ya ka puli ka puthi ka bajanai bat kamjuru ha ka dor ko bet ko biak ko baduna Rai bun ki kun samla jungi nang ne hawa ki pas ki yo ya ka prestige ka bahe ki hable shite sha shilong ha jinglut jingsap ka bakhya ka bahe ka admission fees ki exam fees bat ki semester wise ka kapsil bat kumjuru ki hapen biang ru ya ka jakasa ti kita di jinglut bagi pai hapo ka them riboy jungi mila dun kam ya kita ki college government la kalong selain southly ki bun kam kum ka jingdul kam jongane ka density population kemudian hapo riboy district ka jungi bala dengi phairu sha ki kun samla ki menta ka jiat lenti bakla ka juki maso kum ki hinman kum ki kapa ki rangba ki dan hangne ka di hok kamram jugi bangin tinlenti yaki bangin yalam yaki sangta ka jaka ka bakinyo ji kai kum kita ka recreational center ban recreate biang yaki hanga jiat bakla lenti ka juki bangin yo ban penba biang ya ka jikim ka juki lemba ka sarkar karsna ya kita ka recreational center lani ka rehab aman ki than ba yinyo ban ai biang yaki ka chingim ka bar bakin ya